Ka dorbar sinong mauyong japung bat mauyong rem kilapan pau ke jing sokia halo ke jing tuoi ke chaklia na ka chakao do ka bodan mauyong shawa sing ka badai katlong umbam ka babasa umbam sakini kisnong nalor ki weipan haki khndiat sngi baladep ki bor pnya snong na kini ki ar snong kila her jureb iki chaka bawan tuoi ka tei na ka chakao do bat lap ya ka chaka palang ka bakhlam ka jingker ka babyang bat ka bala bantui lada jurslam kilo ong ba ka jing tuoi jong kane ko chaklia kan kata e ko umbam di badru ya kido dowa nakaliang kinong ilam sinong kilong bakatan veterinary kelapen ken yiki kendon ban yada yamariang bat kila dawaru nak sorkar bakadai bantung dak kenhun toket halor kani ban pensinge shwa ya kani ka chaka oddo shushu kilai thuru bakin satho sakatan veterinary halor kani bat ru ban pha kopi sakatan food and safety pollution control board bakin le ya kabudun kam ni dap da kajing smosi ka bakrau bangin yo snow ya kajing jebo jong ka umdi ka badan hamuyong ka bangitan lengba jong ka wa umsing Tementah kesengi ngiwan hang ni hakane ke cakau ada ban sakhi lene ban yo i shai ka i ke dau jong ke jing jabo jong ke umdi ke bangi pendan kam ni don mentah hakane ke telong ya ke ba ki ong ya ke ba ki ladap ban filter ya ke jabo ke ba ki ot ya ki do ki ko ana tai na ke cakau ada ban pelai leng ba ki tai ki mesin ki treatment plan ki jong ki bat ban pelang hakane kanan ban yo i kumbakalong menta kene kanan ke jing jebo bat kamdan kanu ka jingtei ka bapaka ki katang sulas-lai nang ne ka bomot kene ko jebo nang ne ka tuat sia ka wa sing ya ka ba mangi kom kinong snong bor atli snong moyong rem bat moyong jepong ni hab ban jadi ya kene ko yang hang re mentaru ka jing sma jong kene ko kaba ngim sunang ban batai ya kaba mangihi badan hang ne ngimat ban kran ru la asmo umlat shu nama kalawan ke jingsma te kani kan bu jingma ya kinong so sinong bat hang ne ka pau sai kedar ba ka veterinary department kala penken ya ki hok ki kendon jong kamai mariang borok bat nakaliang jungi bro atli kisnong ngi dawai sarkar ba kadai banbu inquiry ha bari bat kani ka benta batru dei ban khangno aswa sisndon ya kani ka jaka oddo namar kani ka pen mensau ni wan mentan nang tai kadon ka jaka site sne bagi pedam sne ni layayat ni layoi na ka jaka bakatut ka to ko ka lenti ka khoj ba ki plang ki kenbat ki nyot ki dieng ki longkhot langkhai ki baret ki baria borok ki layap lot wat uding ba uding se ulayap tang na kadau jong ka jing tuat jong ka tai ko site sne te kane ka pamara ka jing mensau men sisngi habang awan hawa sing ngayoi ya ki do shalanai ba ki per hajrong nga kem yaki ha kalung hakti le jong ngapet yaki nga imelung nga isnei bat ne daina ta kadau ni kelaban budien bat habangiwan hang ni yo i bat pensisya ba kani ka jing to jong kani ko omlo ko ka baki kle ki chemicals prepare ban site ya kasni masi ka tu chawa sing bat kani ka jing to jong ka penyap lot ya ki do kha ki do ki do pnat baro te daina ta daw ba hado menta mangi hawa sing nim yo asu ya ki do kharu bat ki do kha ki do pnat ki yap ki dieng ki nyot ki batuit na katai ki jaka ki yap tenga thai tip ka do brio kan hadu kan no mo tena ta daw na kalyang jongi kom kinong snong bro atli ki snong ni penrem jur halor ka jingle jong ka sarkar ka veterinary department nang taru kinong odo hne ngila ban ong ba imat kim dadon lane kim da salia ki super khat tang banyo odo ban biang ban kamai le dia tenrai kim su nyopat ya kim sim ki bokodor ki ba im hapo ka snong mauyong rem bat mauyong jepong na kalyang jungi bro atli snong kan bah bangin safa ya ka jingtho sia ka food safety namar ba ka jing perkhat jungi lada kani ka department kamyo ya ka certificate na ka food safety bat na ka health department na thai kinumla ban penya ya kani ka kam ka jungki hang ne mo tena ta daw ngin ha ban ai ka jingtho sia ka food safety ngin hap manai jing tho aru sha ka pollution board khnang ba na kalyang jong ki ken hap ban sim
kam kerke kin ha ban sim kam kerke namar kani kadai kam dei ta kayap ka im jung gibreu kadai kam yap kam im jung kamai mariang hi berkawai ye kren mai mariang ka sarkar ka ai de ka pisa ka thong pisa ban thung dieng ya ki riu simat bat kumta ter henwei kan mentai yu ban thung dieng kat ba ka sarkar pade kumbang yat mentang yu ba ki dieng ki yap lot nang ai na ka kamon nang penyap pat da ka diang kam ya hap yana ta daw na kalyang ga jungi bor atlik snong na tai ni sim ya kani karai ba bor atlik snong ni sa ai ka jing tho sya ka food safety ba kumji oru sya ka pollution board di hani step nado pi menadu nang tengi ya nado ka jaka sai sni ter ka ong ka batut pi ki dieng ki se bor khoj hatu kalanti ba ka ya ka to ko ka sai sni ki yap le plan ki dieng ti hadin tong ila ya sakani ka wa ka ba nilai poi ha kani ka jaka ka ba ki ong bala dep man treat nang tai henry pi hang ni ka ni ka jing jabo kani bor khoj ka le sakawa sing ka ba ni ki no song snong bro artli snong moyom jupong bat moyong rem nya bam yadi dakani ko te kalor kani nakaliang jong ka darwas nong moyong rem bat moyong jupong ni peremjur ya ka department veterinary bat department kalor ka jing le torti klam khenchu ya ka minsim brio bawin supet bapli ginong song snong kisu shania be ya to ko korom ka bagi bam di henrei ni blai in ni dak mat la jong ni syam makani kan don kajing pang kajing stom bas kasakan roi kajing pang stom hak sinong jong ni bro artali ti halor kani nakaliang kajong ni bro arsinong ni peramjur saisin ni peramjur ya kani ka veterinary department ba kumang julong hin nadu menswa hapo syawan sedang kani nakaliang jong ni bro artali sinong ni klem persya henrei la ong lupa ba kasai kamlong ni klem persya ya ka veterinary bakan bu hang ni bu no shuwai henrei kani kasai ka ba de ni kamlong henrei ngintip ka ai ka daw baki pelong bakin bu bi hang ni te kani ka de ka ai ka ba nakaliang jongi snong hi nyimla ban sya shu bat ladai ban khang khadap ro ladai ban khang khadap